Hadien ar sngi ba la lap ïa ka khlieh briew harud ka pum Umiam, kaba la pynpaw ñiangkhriat bad pynngiew ïa kiba bun balang ki bor pulit jong ka Ri Bhoi ha ka jingïatreilang bad ka tnat Crime Unit jong ka jylla mynta ka sngi ki la leit ban tam pat sa ïa ka bynta jong ka met u briew ba la pynthikna ruh da kiba haïing hasem bad ka shnong ba kitei ki bynta jong ka met ba la lap na pum Umiam ki dei ujuh u briew bad ka khlieh kaba la lap hashwa. Ba la suba jur ba dei ka jingpynïap dusmon jong ki runar ba la tep harud pung ïa ka kti bad ka khlieh la lap na pung Umiam. Na ka liang kiba haïing hasem mynta ka sngi ki la leit ruh ban pynthikna ïa ka bynta jong ka met ha ka jingdon lang ki bor pulit. Ba utei uba la shah pynïap la tip kyrteng kum u Omega Myrthong na ka shnong Mawlaingut, East Khasi Hills, uba don ruh san ngut ki khun bad iwei ba dang shi bnai. Bad katkum ka jingtip na kiba haïing utei u rangbah u la jah na la ïing naduh ka 26 tarik u bnai Rymphang. Bad hadien ka jingpyntip jong kiba haïing sha ka shnong, na ka liang ka shnong ka la ujor da ka ejahar sha Lumdiengjri Police Station ban bud dien ïa utei u rangbah. Hynrei khlem lap dien satia, bad utei u rangbah u dei ruh u dkhot jong ki nongñiah kali kamai na Shillong sha Nongpoh. La suba ruh ba ka rukom pynïap ïa utei u rangbah ka la long kaba itriem bad shyrkhei, ha kaba ki runar ki la khrai khlieh, ki la khet ruh ïa ka kti la ka jong bad hadien ka jingpynïap ki runar ki la leit pat ban bret ïa ka khlieh bad ki kti ha pung Umiam bad tep pat ïa ka met harud katei ka pung. Hadien ba la lap ïa ka met bad ki bynta na ka pung Umiam, na ka liang ki bor pulit ryngkat kiba haïing hasem ki la rah noh ïa ka met sha Civil Hospital Nongpoh ban pynkit biang sha nongbah Shillong ban leh ïa kaba donkam katkum ka jingkyndon aiñ. Ngi shnong tam synja kiba haïing ki pyntip te ngi wad la ka shnong, la wad kumba saw sngi ei. Awat ma ka shnong. Ngi shane te ki la kiba haïing. Kiba haïing awat. Ka shnong ka thaw te i long ba biang, long i long ka jingpynthut shnong ka thaw. Long i long phrang bha. Long i trei i trei lang. Long i long sim ba i trei lang shnong khamtam i khot i ka shnong. Long i ba nunu kam ngi phah long i tu sai la. Ka ngu ba i pon i ong shnong. Oh, lada jong ngi kum ka shnong te ngi pyrshang jur ka ngi ta ki naleh kam sniew, ki ru sniew, ki ru bymman la pynong. Ba ka jingleh jong ki ka long shuwa palat. Ong leng kum shnong ngi don ka jingpynrem ba jur ïa ki. Ba leng ngi kyrpad ruh da lang trat jong police department kaba lah ba kin ai jingtreilang ïa ki kum ka shnong ban pynthut lang ïa ki. Ba haduh kane ka kam ki leh ka ngi u rangbah jong ngi na shnong jong ngi. Te sa kawei ruh leng ngi kum ka shnong ngi kwah ba ngim kwah ba kane ka kam kan shu kut noh kumne. Ngi kwah ba la leng ka jong ka police department kan shim khia, kan ïai wad ïa u briew ba leh bymman. Ma kum kane ka kam ba u leh ka long kaei ka kam kaba isait met, lah ban ong kumta u bymman. Mynta ngi shong ngi kyrpad long kaba lah ïa ka shisien pat ka tnat pulit ba kan ïai pteng ban wad ïa une u briew, ïa kine ki briew kiba shim ïa ka jingim une u rangbah hapoh shnong. Bad ba kin ai ka jingpynsaja kaba dei ïa ki, lada kum ka police department ka lap, ki lap noh ïa ki. Tang ba ki jingjia kan jia shuh hapoh shnong hapoh thaw. Ba kane kan lehse kan dei ka sien kaba nyngkong, kan dei ka sien kaba khadduh kum ha kane ka shnong ne ka dong ka thaiñ jong ngi shatei.